Paralok baroh, shuwa ban poi sha ka bynta jong ka film, khyndiat ngan ïathuh ïa phi ïa ka khubor jong ka jingjia ba shisha kaba jia ïa kawei ka longïing ba ki la shah leh bejot bad shah pynïap dusmon ha Khirunar. Kata ka longkmie kaba kyrteng ka Sriti Akhter Fatima kaba don 40 snem ka rta. Bad ki khun kynthei ka jong ka arngut, kawei kaba kyrteng ka Nora Akhter kaba don 16 snem ka rta, bad ka Hawring kaba don 12 snem ka rta, bad khun shynrang jong ka uba kyrteng u Son Fadil uba don 8 snem ka rta. Kine baroh shi ïing ki la shah leh bejot bad shah pynïap dusmon ha ki hynriew ngut ki riewnar, kiba kynthup u Kazim Uddin bad u khun jong u Parvez, u Hanif, u Bashir, u Hilal bad u Ihalimia, kaba jia ha ka 23 tarik u April jong ka snem 2020, kaba jia ha kawei ka shnong ha Sripur Upazila kaba don ha ri Bangladesh. To ngin ïa sdang noh ïa ka bynta jong ka film. Ka film kaba ak shaphang kane ka jingjia kaba kyrteng ka Janowar kaba la pynlait paidbah ha ka snem 2021. To ngin ïa peit noh shaphang kane ka film. Ka Akhter Fatima ka don lai ngut ki khun, uwei khun shynrang jong ka uba don jingduna ha ka dkhot met, bad ka don ar ngut ki khun kynthei. Ha ka 22 tarik u bnai April jong ka snem 2020, ka Fatima ka la ong ïa ka khun ka jong ka, lashai ka sngi ka dei ka sngi birthday ka jong ka, kin celebrate noh ïa kata ka sngi birthday ka jong ka. Ka khun ka jong ka ka la angnud ban celebrate ïa ka sngi birthday ka jong ka ryngkat bad ki paralok ka jong ka. Namar ba u snem 2020 ba don ka jingpang corona, ka kmie ka jong ka ka la ong ïa ka ba kim lah ban khot ïa ki paralok ka jong ka, kumjuh ïa ki paramarjan, namar ba kata ka snem ka dei ka snem jong u corona virus. Kumta ha kata ka snem ka la pynkhreh ban celebrate ïa ka birthday ka jong ka khun ka jong ka tang para ma ki, khlem da khot ïa kiwei. Ka Hawring ka la dom ïa i mei jong ka namar ba kam ïoh ban khot ïa ki paralok jong ka ban ïa enjoy ryngkat bad ki ha kata ka sngi birthday ka jong ka. Ka Nora ka la phah khie ïa ka Hawring ba kan tah dawai pynbha briew ïa ka ha kata ka sngi birthday ka jong ka. Ka la ai ïa ka ka dawai pynbha briew, ka la tah ïa ka bad ka la pynbieit ïa u sniew jong ka, nangta ka la ai ïa ka ïa ka slipar. Ka Hawring ha kata ka por ka la sniew kmen. Hadien nangta ka la kylli na i mei jong ka da uei ba kin celebrate ha kata ka birthday ka jong ka. I mei jong ka i la ong ba kin ot noh da u cake uba heh bha. Shuh shuh ka la kylli na i mei jong ka ha kano ka por kin ot ïa u cake. I mei jong ka i la ong ba kin sa sdang noh 12 baje mynmiet bad ïa u cake kin sa ot noh ha ka por 2 shiteng. Ka Hawring ka la kylli, balei mei ngi celebrate ha ka por 2 shiteng mynmiet? I mei jong ka i la ong ba namar ba ka la kha ïa ka ha ka por 2 shiteng mynmiet, na kata ka daw kin celebrate noh ha kata ka por. Ka la ong ïa ka Hawring ba kin sa thiah noh bad khie ha shuwa jong kata ka por ban ïoh ban celebrate ïa kata ka sngi birthday ka jong ka. Kumta ha shuwa ba kin thiah noh, ki la pynkhreh ïa kata ka sngi birthday ka jong ka. Ki la pynkhreh ïa kata ka sngi birthday jong ka Hawring khlem da ïohi ka Hawring, khnang ba kan i phylla ïa kata ka jingpynkhreh ka jong ki. Katba ki dang pynkhreh, ka Fatima ka la phone sha u lok jong ka, namar ba i pa jong ka Hawring im lah ban wan ba u don sha ka jaka trei jong u. Hadien ba ki la dep ban pynkhreh, ki la wan lam ïa ka Hawring. Hawring ka la ïohi ba kata ka jingpynkhreh ka jong ki ïa ka sngi birthday ka jong ka kaba i phylla haduh katta katta, ka Hawring ka la sniew kmen. Ki la pyni ïa ka ïa uta u cake birthday jong ka. Bad ki la phah buh ïa ka ba kin leit thiah shuwa noh, ynda la dei ka por ba kin sa khie noh ban ïoh ot ïa uta u cake. Te ka Hawring ka la leit buh noh ïa uta u cake. Ynda la dei ka por thiah, i mei jong ki la phah thiah ïa ki baroh. Ka Hawring ka la ong ïa ki ba kin sa pynkhie thiah noh ïa ka ha ka por kaba biang ba kin ïoh ban celebrate ïa kata ka birthday ka jong ka. Ka Hawring ka thiah tang shiphang, ka la khie noh, ka la pynkhie ïa ka hynmen ka jong ka bad ka la ong ïa ka ba kin sdang noh. Hynrei ka hynmen ka jong ka ka la ong ïa ka ba ym pat dei ka por. Ka Hawring ka la leit marwei sha ka kamra ban celebrate ïa kata ka birthday ka jong ka. Ka la practice ïa lade, hadien nangta ka la san thiah, ka la thiah noh ha kata ka kamra. Katba ki dang ïathiah, ba ki dang ap ïa ka por ban leh kmen ïa ka sngi kha jong ka Hawring, la wan san ngut ki briew ba ki la wan ban tuh ha kata ka ïing. Kita ki briew ki la ïohi ïa ki ba ki dang thiah. Ki la khang ïa kita ki ïing bad ki la kynrai kata ka kamra jong ki baroh. Ha kata ka jingtuh ka jong ki ka la rah kat kaba ki sniew donkam. Ha kamra ba thiah ka Nora kim ïoh ban rung namar ba ka Nora ka la khang napoh. Katba ki dang kynra ha ka kamra ba thiah ka Fatima, ka Fatima ka la kyndit. Kita ki briew ki la bat ïa ka bad ki la maham pynïap ïa ka lada ka pyrta briew. Ki la kylli na ka shano kata ka pisa 20 lak tyngka ka jong ka. Lada kam ïathuh kin sa pynïap noh ïa ka. Namar ba ka Fatima ka khlem ïathuh ïa ki, ki la tan ïa ka. U Kasim u la maham ot ryndang ïa ka. Ka Fatima ka la tieng, ka la leit shim ïa ka passbook ka jong ka. Ka la ai ha ki ïa kata ka passbook ka jong ka. Uta u heh jong ki u la kylli, katno ka pisa kaba don ha kata ka passbook ka jong ka. Ka Fatima ka la ïathuh ba ka don 30,000 tyngka. Uta u briew u la ong ïa ka, shano kata ka 20 lak tyngka. Ka Fatima ka la ong ïa u, ka don tang kata ka pisa. Uta u briew u la bitar, u la phah rah ïa u khun jong ka. Ka Fatima ka la kyrpad na uta u briew, hynrei uta u briew um sngap ïa ka. U la bat ïa u khun jong ka bad u la phah plie ïa ka ïa kata ka kamra ba thiah ka khun ka jong ka. Lada kam plie kin sa pynïap noh ïa u khun jong ka. Ka Fatima kam banse, ka la phah plie ïa ka khun ka jong ka. Ka khun ka jong ka kam nud ban plie. Ka la kylli na i mei jong ka, kiei kita kiba don ba ka ïohsngew. I mei jong ka i la ong ba ym don ei ei. Hynrei ka Nora kam ngeit, ka ong ka don ei ei ba ka ïohsngew. I mei jong ka i la ong, khun shaniah ïa nga, sa plie noh. Ka Nora ha kata ka por kam banse ka la plie. Ynda ka la plie ki la bat ïa ka. Ki la teh ïa ka shyntur ka jong ka da ka jaiñ bad ki la kylli na ka shano ka pisa ka jong ki. Hynrei ka Nora kam ïathuh ïa ki. U Kasim u la kynjat ïa ka Nora bad u la wad ïa ka pisa shapoh ka tusok ka jong ka. Nangta u la phah rah ïa ka. U khun jong u u la rah ïa ka Nora. Katba u dang bat ïa ka, ka Nora ka la ïoh ban tan ïa kata ka jaiñ kaba u tap khmat. Ka Fatima ka la ïohi ïa uta u briew ba dei pynban u briew uba ju sah ha ïing jong ki. Ka la ong ïa u, khun ka ksew, ma me ju sah ha ka ïing jong nga bad nga la dep pyllait ïa me na jel ba me la shah set. Namar ba ka jingbha mynsiem ka jong me pynban me wan ïalam kum kine ki jait briew hangne. Mano ba phah ïa me? Ka la kylli. Uta u briew u la phla, u la ong ba dei ba phah i pa jong u. Ita i pa jong u u la law ïa kata ka jaiñ ka jong u bad baroh kita ki briew. Uwei uta u briew u la ong ba u la dep wad ha kata ka kamra ka jong ki baroh khoit, um lap re ïa ka pisa. U Kasim u la phah ïa u ban leit peit kaei kaba don hapoh ka fridge ka jong ka. Ka Fatima ka la ong ïa u, ym don ei ei, ka don tang ka doh syiar. Ki la phah shet ïa ka ïa kata ka doh ba kin ïoh ban bam. Ka Fatima da kaba sngewrit ka la kyrpad ïa ki ba kin pynlait noh ïa ki, hynrei kita ki briew kim pynlait ïa ki. Ynda ka la dep ban shet ïa kata ka doh, ki la ïa bam ïa kata ka doh. Hadien nangta u Kasim u la bat ïa ka, u la phah kylliang ïa ki jaiñ ka jong ka. Ka dei ban phong noh da ka sari ba un itynnad. Ka Fatima ka la ong ïa u, sa kaei pat men phah? Nga la dep ai me ki pisa, me la dep bam ïa ka doh, sa kaei pat me kwah? U Kasim ha kata ka por u la bitar, u la shoh ïa ka. Nangta u la tan ïa ka bad u la shim ïa ka sari ka jong ka, u la phah phong ïa ka. Hadien ba ki la dep phah kylliang ïa ki jaiñ ka jong ki, ki la phah shad ïa ki. Ki la bat ïa u khun jong ka bad ki la maham pynïap ïa u lada kim treh ban shad. Ka Fatima bad ki khun ka jong ka kim banse, ki hap ban shad. Ki la bat bad ki la pynshad jubor ïa ki. Ki hap ban shad da ka mynsiem ba ïam kthang. Ka jingleh jong kita ki briew ka la long shaba palat. Ym don shuh kata ka mynsiem ïatip lem, ym don shuh ka mynsiem isynei para briew. Hadien kata ka jingpynshad ka jong ki, ki la sdang ban bat bor ïa ki. U Kasim u la tan ïa ka Fatima sha kawei ka kamra, u la khang ïa ka kamra bad u la bat bor ïa ka. Kumjuh u khun jong u, u la tan ïa ka Nora bad u la bat bor ïa ka. Shuh shuh, wat ïa ka Hawarin ruh kaba dang rit ruh kim map shuh. Hadien kata ka jingleh bejot ka jong ki ïa ki, u Kasim u la ong ïa ki, ki dei ban pynïap noh ïa ki shisyndon baroh khoit. Lada ym kumta kin sa shah kem bad kin sa shah pynïap noh. Kumta ha kata ka por uta u briew u la pynïap ïa ka Fatima, u la ot ïa ka na ka ryndang ka jong ka. Hadien ba ki la dep pynïap ïa ka Fatima, u Kasim u la phah ïa uwei pat uta u briew. U la phah ïa uta u briew ba un pynïap noh ïa ka Hawarin, ka briew uba u bat bor. Uta u briew um nud ban pynïap, namar ba u la tieng ïa u, um banse u la pynïap noh ïa ka Hawarin. Ïa u khun jong u pat u la phah ban pynïap ïa ka Nora. U khun jong u u la pynïap ïa ka Nora ryngkat bad uta uwei pat u briew. Hadien ba ki la dep pynïap ïa ki, uta u briew u la ong ba ki la dep pynïap ïa ki baroh. U Kasim u la ong ïa ki, em, ym pat dep, dang don sa uwei. U la phah ha uta u briew ba un pynïap noh ïa u Son Fadil. Hynrei uta u briew u la ong ïa u, kumno ngin pynïap ïa u khynnah ba don jingduna, uba kyllut bad uba matlah? Um lah hi re ban ïathuh ïano ïano ba kim dei ban pynïap ïa u. U Kasim um ngeit ïa u, u la ong ïa u, uta u khynnah u ithuh hi ïa ki. Lada kim pynïap ïa u, un sa ïoh ban ïathuh ïa ki pulit, kin sa shah kem noh. Uta u briew um treh ban pynïap ïa uta u khynnah. U la ong ïa u, lada phi kwah ban pynïap ïa uta u khynnah, phi dei ban pynïap noh ïa nga, ym dei ïa u. Te ha kata ka por u Kasim u la leit ma u ban pynïap ïa uta u khynnah. Hadien ba ki la dep pynïap ïa ki baroh khoit, u Kasim u la phah ïa ki ban pynkhuid noh ïa ka snam, ïoh don kiba ïohi ïa ki. Kine ki dur jong kita ki briew kiba shah pynïap shisha, kaba jia ha ka 23 tarik April jong ka snem 2020. Bad kine ki dur jong kita ki briew kiba pynïap ïa ki. Kane ka video ka la poi sha ba kut. Sngewbha like bad subscribe khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun. Ngin sa ïachem pat ha kawei pat ka video.